Kubleshwan pi parlok borok ba chupe kershan ya kaneka channel mau benar tegi parlok barang thamai subah subscribe bat share ya kaneka video jongi la pis ngau tenat. Te to ginas kap mentangan puli chupi ya kaneka we kan notice kwai dok kha ka ba per bat ka ba hit ba du kata nget ba kaneka jaga ka de ka than karu jong ka South Khasil district ha ka than Ranikor border area jong ka Bangladesh ngataran. Te to ginas ngap bangan puli chupi mar kaneka jakob kwai dok kha ka long ka ba hit bat ka best ba hadu kata ya kaneka jakob kwai dok kha an penlong ha ka kendai terku di sembar arjar ar pulai ka badai sngi sajan ka jaka ka de po shikon bari b pung jong dangko bal penyai ka Pushpa Fishing Group tengah nget pin sasngap bah bangan pulis pi so pas ngap bah nomor ki price kilong ba hit bah ka bayrung kolong lai hajar tingkah dai pin yo adu khat sau teli kilak tam ka bani kong lai pin yo adu nyau lak tingkah te to nginas ngap bangan pulis pi ya ka ne ga je gop kwai do kha tam tu ki parlok rawan ki ba chus ngutar bah lara pin lech ne am pin yo bet namar ba ma pi ki khasihi ki rawan na po khasihi bi kam start ban kwai do kha te nget pin sa yo bet lara pin lech cha ka ne ga jaka namar ba ka ne ga jaka kolong ka bas aj bah du kata wala dai ha ka podi sembaru te nget pin sa lech bet ha ka te ga si adu ka praterik udi sembar itu nginas kapangan pulis pi ya ka ne ka competition kwai do kha balapan ya ka Pushpa Fishing Group ka fishing competition balapan ya ka Pushpa Fishing Group ka jaka ka dai ha shikon bari b pung jong danggo munai sura area kalenti ya na Ranikor border road shapot kro ka dai ha Ranikor Southwest Khasil district dikatarik kan dai ha kendai trik di sembar arjar ar pulai ka dai sngi sajan mat ka post ang khwai kalong kendai dim step tu lai steng jan mit ka dor tiket kalong lai jar tingka shirung yang we khwai te ki price kilong kum ne ngap ha ka baning kong nyaulak ka ba ar lailak ka ba lai arlak ka ba saw chilak san pojar ka ba san hadu ka ba khat saw chilak tingka kamut tang ki chilak ru la don lupa kendai teli pertang ka ba ningkong hadu ka ba saw pinyo ik price ba kham he te ka bakat san hadu ka ar po sauru pinyo san po hajar tingka kemud don yang sa kendai tili ki san po hajar tingka ani wow ka price ka ba hit ba du ta ka ba biang manam ta chong pi ban lej na lor gini ki price ka ba he shadeng pinyo I saya kini constellation price charum ki ba don hadu ar po tili mar nriu hajar tingka kaneru kalong ka ba biang manam ta chong pi ki constellation price ru ki ba bun ba hadu ar po tili te hak ta gasi ka ba kam skutra shishu ka long bala don biang ka lucky draw ka ba hit ba ka baning kong pinyo da ka Marti LXI istim lani ka fort icon ka mula pi job ya ka baning kong pinjit hi pin chim ya ka Marti LXI istim lani ka fort icon ka ba ar san pojar ka pista ka ba lai ar pojar ka ba saw shi pojar te ka dor tiket ka long tang lai spa tingka shi tiket la da pitit ar teli tiket pinyo san spa tingka ar teli tiket dengan nget pigi pajba ki bakwan kwan simenta tang ya kan kalau kidru salai bena simenta ya kan kalau kidru haga dolai spa tinggal pinyo kini kali bilang tip top baham tena lor ki dok kharim ente thamai biang sa shiton 6000 kilo haka arb khandai tarik nai bakhadwe arjar ar pulai endi tiket lupa nadu ka sngi thot ding por khadwe beji men step la sha bandrung hapok pung haka por shi beji jan mit en shimjing thau ya baro ki jaj dok kha like no kadkar ka turtle lah ni ka turtle bat udok khap seng kini te msha ban thau kin don ru kin nong di wi di knyang ha ka tu ka sngi isngap iki nomor phone nomor badon ki parlok karu bawan de kwa ban kren da ka karu hajong subas ngap ki bakwa ban phone da ka garu hajong bakran karu hajong khandai ar lai not nyeo not iwe prasan ki bakwa ban kren da ka khasi la negaru kendai saw prasan laisan pra samsau kibakwa banang ban kentang kasih sebab pun ini lembar kendai ar lai ar riu nyonot nyaw ngala sum hai ini lembar sebab pun ini lembar kita kiparlok kasih kibakwa ban lech saka ni ka jago kwai dok ka ba het ba hakate ka chicken bari b senang chicken bari b tan munai sura area Ranikor border road shapot kro tengah nget dari pikwa ban tip kamera sa puning bet kinong penya kinang bakin batai ba ya kane ka competition kwai dok kha ko ba hit ba ha ka te ga jaka tengah nget ba kane ka jako kwai dok kha kan te jong pi ki parlok rawan khasi ki ba let man yo ya kane ka lak ka ba he ba ada pidon bok pin yo ya kane ka ban nyolak lane ka lailak lane ka arlak tengah nget pin sa yo bet ha ka te ga sngi khandai terik na kamta kane ka competition pen pide ban rabet pi ki parlok khasi ya kane ka prize
Dengan ngay sadon box ayo kata sni nang bapin yo panon kam nakam ta Christmas banakam ta New Year. Titang kene kublay shibun.